Kaburam ba kajingu kalong yo blay ubla ai pat hangi kani ko wei pat ka step bangiyo banya lingba banganget ba blay undan ringkat lingba jo kani ke sni bahar ko wei ngai ku blay ka step ka basuk ba ka kamen hangi wei pe wei banganget bangiyo banya lingba kani ke sni lingba ka jingkar khu ba ka jingdan ringkat ka jo blay ngai ku blay ngi wei pe wei ki ba jupet kani ke channel ba kalong ka jingkar khu yangi ba ka jingkar shan bor ba ka jing ai bor ni ka jingat lenti pan ngai ku blay yangi iwe pe iwe ka katen ka bathyang tam ka jong utrai bu unok pen em jangi u Jesus Christ ka jing pusan limkat ha gani ka step ka bang kwa banginya pusan lani ngi perkhat lang banginya slok lang ba jong ni ka step kalong na ka kitab Genesis kalanong ka ba ar ka dekhat ka ba ar ba ka topik ka bang labu ha gani ka por lani ka phang pedeng ka bang kwa banginya kren lang ha gani ka por kadai ka jinya lenti ka jong u Abraham ringkat ka jinge ka jong u lani Abraham's faith journey kata ka jinya lenti ka jong Abraham kumno ba uya lenti lani phai shiga ktien ka jong oblay ka ktien ka jong oblay lani puli ka kitab Genesis kaya thu yangi ba nado kalinong ka bakhat santer kaya thu yangi ba kumno oblay uyate jutang ba Abraham kumno oblay uya lenti kumno oblay ukulario Abraham ba un kerku ba unong ukpa jong jat benrio ukurku ya ba kom kata ka benta baga jinga lenti kumno Abraham uyasa na ka benta ka snong Sodom bat kum ta ter hadu ka jingkha ya u isang ladingi phaj ka tin ka jong oblay ladingi pet ka tin ka jong oblay kalong baka arta ka jong Abraham kalong ka arta hal lese kisi ki bamta ka ade ka arta jong ka jinglong ka jingno temen lani kata ka arta ka bakut jong ka jingem ya u Abraham bat ka Sara hendai ni yo i ka bakum kata ka benta ka jinga lenti ka jong u hadu ka lenong ka ba arpu ar ka ya thu yangi ya kata ka jinga lenti ka jong u Abraham ka ba u Abraham u ya kata ka lenti ka ba bat ublay laringi phai syakita ki previous chapter lani syakita ki lenong ka bishakman ka thu yangi kumno Abraham u ya to ka lenti ka jing em ka jong u kumno ka ba ublay u khat u na ka jinglong Abraham ka kerteng Abraham syaka kerteng Abraham kumju ya ka lok ka jong u ka Sarai syaka kerteng Sarah bahadian bakila ap balaong bagaktian ka jong oblay kaya thu yangi hadu khandai snam ka Sarah ka balatep kalasdang bantep yala dia ba oblay ula kerku da ka ba kan sakha ya ukun u jong ka u isang bahadian ka jinga lenti ka long ka jing kerku nomor bagade ka pateng ka bagan saya lenti ka pateng benrio ka jong ki ka de lesi ka jing kerku ka ba oblay u kerku ya ki lesi ka long ka jing kmen ka jinga lenti ka jong Abraham kumju ya ka Sarah hapden ka bakum kata ka lenti ka Bible ka yathu yangi ka kran yangi ha ka lenong ka ba arku am ka ong ba oblay kwa bantenjo ya Abraham ban kinya ya la ujung kun Isak kata kadai ka wei ka benta bala dingi pulia kani ka kalenong ka beningkong ter ka yathu yangi kumno ba Abraham uang ya Isak benyelet sa ulo Moria ban sedang ya kata ka jing ban sedang ya ka banlet ya ka ban kinya ha kata ka jaka laong ba lesi nga muddar ka bukum kata ka por la daga Sara kantep ba Abraham shim la ra yang nu ukun lang brat lani yang nu masida lesi kan long ka jingkili ya ka kum ka kumi yanu benlet ban kinya namar ublay ulong yo Abraham ba anda ba melet men kinya umday yo masida umday ya ukun lang brat Henry ya la ujong ukun u Isang lesi nga muddar ka bukum kata ka bental lesi kandan shibun ki jingmot jo perkhat ka jong u Abraham ban perkhat kumno ya ukun u jonga u banga kha ngahap ban le e kata ngahap ban kinya da u Henry u Abraham shemla question lani shemla kli oblay balay ablay meha ban le kata balay kata ka jingkili ka jong u shemla bu ka bukum kata ka benta Henry ula shemba ya ukun ba ulay alam banya lingba kata ka benta balaong ba ha ka bakum kata ka benta ngikin mo ka ktin ka jong oblay kaya thu yangi kaya thu yangi ba u Isak ula kliya la ujong ukpa uong ba meka piklam ra ya ukun lang brat langi masidap yanu ba pin kinya lani da u pin kinya ka juba ka ba Abraham uong kalong ba ublay upenyo lupa haladi ya ukun lang brat ya ka jing kinya ya ka jing ai ngo thang kata ka juba ka ba ublay u juba ya ukun jong u Isak
berkat kata ke jingat nanti ke jauh Abraham berkat kata ke question ke ba ukun on keli lesi on keli yang abat yangi yano kata ke question ke ba tu kata ke bangingin jubam Henry nio ipat kata ke fit ke jauh Abraham ke ba unget ya ublay ya ke ba ublay ule dia katangan ko ngo pi ke jing keli yang abat yangi akan dikapor kat numut na pedang jungi ke bakalan kata ke jinget la ningin don ngindong strong kata ke fit ke jungi ke pangingidan ke jingkili yang abat yangi lesi mengi la ringidan tang kindia ke problems ke mangingi akan do katangin apersang ban kili jingkili oblay ngilong ki kristan ki babun question la ni mli tang katangi complain ngakan mau ke por ke banganang kam kena ngaju kili oblay ngau try me atep te try yang abangan ya to kalenti baladang ya to kalenti ngan or ngan kelan balai misha yang aban ya kata ke jingkili abang ila atep ban ya to kalenti pi ke jinget ke jong Abraham ngaju snot na ban pe ya ka bala tep ru yo Abraham kum uta ukpa jong ka jinget mo ukpa jong ka jinget ukpa jong ka jat ben rio the father of nation atep ya u ko kum uta kata ke jinget ke badan ha u IT ha ublay kat numut apreng jongi ke badan ha kani kapor ki basngap kani kapor ki bangi IT ha khamat jo ublay ki banget ke ai ke ba ublay ke ai ke ba ublay u yalam yangi ke ke ba ublay u hikai ini ke ke ba ublay u betul nanti ting ha bangin gidan apa dengan jing tunjuk ngimla kelam da ong bangin yat bet ngimla ban ong bangala IT ha ublay pikir tin ke jong ublay ha ka Bible ka yathu ka kran bet sapang natu ka kitab Genesis hadu ka bukut ka kran bet sapang ka jingen uji su ha open kya e kibri ong ka jinget jong pa ka jinget jong me ka open kya kata ukran sapang ka jinget hatu pinget bangala banle e kani kata ka ukran ni ka jinget udang kran ru ya ka jinget ka jonga ba ka jongi hadu kini gisni ke bamenta Henry ke ka ba mangi mile ka ktien ka jong ublay na ka shiti ke jong u Timothy kan nong ka basau ka kran bahagi ta gisni ki bakado shibon kin hap no na ka jinget ni em ka bakong kita gisni ki ni gisni ba menta ki babon ki la ka de ka long yin ka long sam ka jongi la ka de ka nu ki khon samla la ni ki kimi ki pa ni hap ni kalang ni or ni pai dia no na ka jinget kita na pleng jongi bawat ki bangila scam ya ka jinget kristan Henry la dingi mat ke jing em jongi ni gloi ban pai dian pat sakwe pat ke jinget kata ka dei ke jingi ka bangim long scam ni long le asi kita ki kristan ki bakriat ruem ki bashit ruem ki bangi shilong pedeng balanda ba ublay utenjo e ke jingi ngim scam e ke jingi ngaju sno tanat ban pulie ya ka kita ujub uang ba ngimde ban shakri oblay tangha kinu ke bangi keman la ningi sno ba Henry ngin shakri ru oblay pring ke jingi le piu Abraham uhikai yang abat yangi mo ka perthe hado kini gisni ke banta kadang kinyo sa banyo iye kata ke jingi ke jong Abraham kumno ba unut ban ong ban kinya kat ela ujong ukun ubakha marwai le si uta ukun ubatang marwai ujong unut ban shimbe kata kares manga ban wangi ngatharai ni nomla ban le kumta namar kata kan gapor kani kalenong kabar puar janga kitab Genesis ka khat yang abat yangi bangin dan ni kata ke jinget ke bakalan haga jing em ke jungi pika ktin ke jong oblay ka ong ngi bahagi ta kisngi ke bakado kin mi shibun ki krislam le ki ban ong hang ni ukres sakta ukres ngingam ni hap ni or ni kelan na ba balai bingim dan ni kata ka strong fit haga jing em ke jungi ngim dan ni kata ke jinget ke bakalan haga jing em ke jungi teng ni sentut no na mar ka wei bingim dan ni ka ktin ka jong oblay haga jing em ke jungi kata ka dei ka wei ka benta na mar kata ka ni ka stak akhat ang ngi ba i wei ki basnyo ki basngap ya kani ki bapet ya kani ka channel ning ba jo kani ka por ka bamenta bangin long strong haga jinget ka bangingi dan ngin long strong haga jingat nanti ka jungi la ding ya kendo ya ka jingi la ding ya kendo ya ka jingi la ka jing em ka jungi Henry ngin long kum Abraham uban pelong ya kata ka pertai hadu kini singi bamenta ban kenyo ya ka ka ba unget Lemar kata nget bahkan ka ketien ka jong oblay ka bangiyo pa slok lingkot lingba jong ka step kan ai min siang kan ai jing kan ai jing ka shining ni we pe we ba nget kan long ka jing ka khuru lingba jong ka ni ka sni bar we oblay na ka benta ka puram ka jong amen.